khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Fitorium, ka dukan ki tiar kilan met kaba bha tam ha ka dor kaba bit, ha Nongthymmai, Old Beat House, Shillong. Rakhe ïa ka Women's Day da ka health check-up ryngkat bad ka Woodland Hospital, Shillong. Ka Hynñiewtrep Youth Council, West Khasi Hills District, ha ka 6 tarik u Lber 2021, hapoh ka jingïalam jong u President, u samla Lumlang Kharsyiemlieh, bad u samla Wanteibok Lyngdoh uba long u General Secretary jong ka seng, ki la sam da ki mohkhiew sha ki 30 ngut ki nongrep kiba long ki nongshong shnong jong ka shnong Umiap. Ki nongrep kiba la ïoh jingïarap na ka seng ki long san ngut na ka shnong Nongrangoi, san ngut na ka shnong Diwah, san ngut na ka shnong Mawsnapwir, san ngut na ka shnong Domwahlang, bad san ngut na ka shnong Lumpyngngad.